Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babhatam nagbanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabarni. Na banta ke jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban layu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, arn riu khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell soup hilaban yo na barok kidukan Chief Executive Member juga Khasi Hills Autonomous District Council ubah penyat sing CM ulapan pernah baka council kan ai by bam ni ka scholarship Shaki Research Scholar Kibawan Shakhmat banti Bniah hak by day bat ka senchar ka khadar ka Riti ka Dustur bat ka jinglong jingman joka jai beriu Khasi hak jing keren bagi lapat hai kubor ba penyai loong ba kini jing temu jong ka council kalong ban perus pa ya ka jing tim halor ka Riti ba ka Dustur jong ka jai beri Khasi namar kum ba kalong hadu mentah om don setia kinu kikot ki balawat Bniah halor kini ki bentah kawai kalong halor ka jing temu jong kani ka isi pathumai mentah ringkat ka jing don lang jong EM in charge jong ka education bangin penbenar baik lingba community media nak kalian ke isi kan I scholarship yaki students yaki kena puli lani yaki research scholar kiban one shakhmat but yakani in IT hai em charge education ban select badan kam ki formalities badan pendap mentau benai ka jing thu jong kani ban khot iki research scholar but ki students ki kena ban bangin ai kani ka scholarship kum ka by pule ki kalong halor bakin wat Bniah ban le research hakabai dei bat ka jinglong jingman jong ka jat benriu jungi khamtam haka jing ruspa jong ka jat benriu hakabai dei bat ka Riti ka Dustur ka jungi ni don ni ka Riti Dustur sensyar khada ngidon yiki it ki hima kaba usim kumi ulong nong pet nong kmi nong sensha badru kadon kabisha ngidon yiki rai ba sodar bat ki bakrau ki pet ngidon ru yiki shnong ba kirang ba shnong ki ju sensha haka shnong kathau namta ka jing ba jing met shnong ngidon ru yakanika Riti Dustur kabangi kenkur kenkha bangidon yaka ka sengkur but kidon kini ki sengkur ki ba budget ki menteri ba mi khmat ki menteri te habai dei ba kani lingba kini ki research scholar ki ban wan khmat in sa pentip eki ngin I scholarship ba kin wat Bniah kin pulia Bniah ya ka tenrai jong ka jinglong jingman la kalong ka sensyar hima sensyar shnong ba ka sensyar rai lani da kalong hakabai de baka kur kajai ke jungi kuki Khasi tingi kwa ban tip janai ban tip Bniah bat ka kot research ko jongki onda kiladap bangi ngin laban penan kam hakaba ngin pentre kam yeki kendon ai no therapy agni council kaba bah benta teng ni poi ki khap ban shuan kusa ban jit menteri se ki ban mi khmat haki hima don buntli ki kpo jong kata kakur kebal deban mikma te ka kpo kakam badai maka badai ban yo long menteri kpo biru kakam bat kum ta te ban lai ya kanu ka jing bomrenti haka sensyar khada jungi council bangin lai na ka jing shimrai bakla habide kata te ngidon kam se bandon da ki jing tho jing ta ki documentation ki babia te ngidon ka library hang ni po council but andala dep kini ki research scholar bangi pha yaki ban wat jing tip habide kanu ka bentang bangin pha le se kanong ka kaspa ba nanta jumi bangin don ay ka jing tip hang ni po council da ngi ong ka Riti Dustur ka yar bha te habide kaniru ngin jiet shwa kanu ka ba ikham idon kam kawai na kata de ka sensyar khada
lada kulmar ke sensyar khadar, kulmar ke shinong kathau, kulmar ke it ke hima, kulmar ke rai. Te haduk mentangi ngidon san kusau teliki ilaka kiba pek ke council. Te soban ong ba nakal yang council ngilala banwanra eka an tang kumba shiteng kata. Te shiteng pat ngira sateng. Kila don kibels kibangin pat yo asen. Te sekumnu ban kampen bah bat ban nath mai ki andru abidi kini ki hima kiba kasensyar khadar kadang sa asun te ngikwa ken ba in le ekani ban pendak kam kloi bat hadin kata kin sawan saka tipkur tipkha kaniru bai dei sensyar khadari kajiat menteri kajiat CM kani katai te nginda don bar khoi kajing pu renti ya kajing tip hak bai dei bat kata bat nginget skem badai tang limba ki research ke bangin saleh limba kini ki samla pule jungi bangin scholarship kila ban wanra ya ka thmei na kita ki kur kimi kumnu ki shimenta ka jet menteri kumnu ki shimenta ka jet CM kum kita tatar te kat kani kan rak shibur hoi ngin sawanra ka special fund kat tu kat ni na council but ngin sa penbet ya kata ka isi banwan sikat nu ngin mang na council but ru kumju nglayo ru bani kran but chief minister menekasni hak bai de ni ka jing tu jong ni isi bathumai but nakal yang jong chief minister ru apan pau ka jing kemen ban nyetrelang berkat council na mentakani but ikloi ba ila kloi tu ban penpau ban nakal yang ke state government kan ai ka bahak kerpang habide bakani syangi kum ka council criteria ni ki details ki ba janai ki bangin pentip ngila IT hai in charge education iba kanas Shaphang ringkat ke department jungi ban walk out yakani te bat hadin bala dap nadong shadong te in sakot be ba ip ban penbena se khnang bakini ki bakwa ban shimenta kani lagi kena samlajungi kila ban watch kama kelum lang let's say ka research habdi ka 6 schedule kumno sedang ngila bun ki jing tho ke bengidon Shaphang architect jong ka council jong ki district council ru jong 6 schedule ru ngila don late reverend JJM Nicole Sroy henry benang kampen bahas isu teng ki jenat ki ba ngintip mengiru lingba kan research lah kan ben mi chakmat baken mi kini kita bagi ke hidden treasure no ke bagi 4 let's say kan dek sepak nampak jom